To hagani gepor nga aingu biang yo Blei mangala banuan biang Shafi nagani ga channel jong ga Grace Worship Center mentapat agani ga sngi ka ba kerpang ka ba utrai la aingi ngai ku Blei fi ba dana yeng sam ngai ku Blei fi baro iba jusngap barobor ngai ku Blei ya baro iba subscribe but baro kiba ya don benta agaban pelong ya gani ke channel ga bangi keren malaga Sunday. Hagani ga sngi nga dani ga banai ga wei ga khubor. Ka banga kwa bangan ong lupa hagani ga por. Lada dana preng jong pi. Pidana ga jaka ka ba pimpat sngaw tau. Ya ga jing im ga jong pi bat aga jing ide ga jong pi baru Blei. Let's say if you don't mentag sngi ga jaka ga ba bijingai no Blei. Si ga jing im ga jong pi ka khlem dan setia ga ta ga jing im ka ba pi sngaw sok sngaw kemen sngaw hun namar lada pimpat dan ga jing ide ga ba jan baru Blei. Pinum dan ga jing sok pinum dan ga jing kemen hagani ga pertai lano ru. Pila pinyo alot ga spa ga po pila pinyo alot ga buram ga nam. Pila pinyolut ki aka baro angu Jesus Christ kan mentoy ayu. Ladau priu uyolut ya ga pertai barok away. Hare ladau du no ya laga jongga mensim. Da ayu ni pli laga jongga mensim. Namara ga we skingin hap yang khmat jo Blei. But nda bangi let na ga pertai ki aka bangi dan kim dan jing mentoy. Batang kata ka bangi dan badu Blei ka bangi penbiang ya ga jingi dai ga jingi baru Blei. Tang kata ka ba kodoringi shabam jukut. Nagatagadao nga wanra ini ke khubor man ga sngi Shafi nga don ke jingit kle nga duai bagani ke khubor kabanga ai kerteng man ga sngi Wat Phet Noh na ka Jingpynkynduh Jong Blei Wat Phet Noh na ka ega bo Blei kuta ega jing im Jafi nga duai bamanta ga sngi gal banga NONGKREN compare bidana ga jing im ga kumno compare wat la pidana ga jaka ka badu jingker mentam kala banong pila bakla aga jingim bat let's say pila babi madana preng jong pila raikut ilaga jong jingim bat perkhat baga jingim jonga ga de banong kumni dan ru da preng jong pi ba perkhat baga jingim jong pi ga nang dan shibun bat ngadang de ban le shibun ki ki harenga kwa ba pin perkhat men da sngi la da pi ngap ya ga ne ga jingkren ai begini ke ktien ke jong Blei kan kita ke jing im Jafi. U Blei u bangi shikri hado menta ke sngi u Blei. U baong haka shiti ke jong lada pin puri ya ke shiti ke jong Petras. Ngakin mau ngani ke por ngakwa pin ngap ngan puli ngani ke ktien ke jong Blei. U ong ngani ke ktien na ke shiti ke jong u abu tho. Ngasngot nat ba namar banga yo I begini ke ktien ke dei kaba u apostol Petras u tho wang hagalenang ka balay na kadakhat ka bafra ngan puli na kadakhat bafra ba ka kendai gong henry ngani ka way wat klet ko haba it ka way ka sngi galong ba du try kum che jasnam ba che jasnam kum ka way ka sngi u try le tot chapang la ka jingkular kumadan ki ba ye le tot henry u ya sha slam ba pi u bam da mani no no ban chat no henry babaro kin poi shaga jinkala kabamut ubam kwa try kwa bagi briugin pai balgin let pai shadujak balgin jat junam kwa ukwa ban up adu mentagi sngi pen slam ge jingwan ge jango ukwa igi briu baro bagin pai shaga jinkala kabamut namar ula pen kre ya ge jingpenem daga jingyap ka jango Jesus Christ but ngakwa nganong fi wat lekin tat ya ge ne kabangan sekren hagene ge por Pi malaga pona pi pulia ga Bible. Fio I wat na do ga testament ga barim na pi pulia na gani ga kitab proverb. Nga jusngot na ni gani ba Blei ukra ni gani ga rukom jong ga jingkerpat. Ba wanga ga kitab proverb ka nang ga beningkong la pin pulia na ga khat ga ba ar pulai. Wang to pai pi sha ga jing sneng jonga. Ba to khmi ngan the no ya ga mensim jonga pi. Ngan pentep api ki ktien jonga. Nama ngala khat bat pim tre ngala kenel le kti bat dan besut nyau. Fila iben ni jing perkhat jonga baro bat pim man setia
ia ka jing sneng janga ka taka de ka jing kerpat ka jong Blei ka jing penpau ka jong Blei bau Blei kwa ban ai ka ktien ka jong Blei kwa ban kren shi ka brio u kwa i ka ban kta i ka donot jong ki bobon u kwa i ka ban penki i ka mensim jong ki but wang ngala kot bat ki klem tre ngala knela ka kti bat mdana basut nyau kila iben ia ka jing perkhat jonga baro but kiman setiai ka jing sneng jonga ngakwa ba pi shong ngani ka por ka ba bidang snap yanga hagani ka por ngam kwa bapin iben ia ka ni ka ba Blei kwa ban kren shipi ngam kwa pin yo ben ia ka ni ka kabu ka ba Blei play pi mena ka sngi ngam kwa bapin ong em ngam ngan pelip no ia ka ni na mal kamide bat ngakwa nganong pi ka ni ka por u Blei adu mata ka sngi udang kren lagi kti shiga jing im jopi balai wang knela kti nama udang knela kti ka ban kneri pi bala da pi wan pai u Blei udang dan ni ka ban map bat ye ka ban ye fi bat nga ai kerteng ni ka jingkren Wat Phet Noh na ka Jingpynkynduh Jong Blei nga kwa nga nyala me fi shiga wai ka binta na ka ktien ka jong Blei bat nga da kwa ba pins ngap ha ngala jialap igane bun sien bat ngan kren biang mendagisngi agata kadai naga gospel ke jong Yohanes nakalanang ka bafra bat ngini puli agane ke por nadu khat ke beningkong henrayu jisu ulalet no shaulum ki olip tila dang step ulawan pat shige temple baru pat baro ulawan hu baraba ula shang ula hikai ki tigi nong tho bat ki farisi ki la wala ma u ye brio ye ga kema ga beklim baraba ki la bu ye ka apdeng ki le ong ha u kunong hikai la lap ye ga brio ga jingle hi ba dang klim o Moses hukumingi aga hukum melentem mau ye ki bakum kita meme ong kum no ki le ong ti ga ni ba ki tinjo yo u bagi laban mudu yu unrei jisu abula demat bian ula tho dala ka shinria ti ga kendo kat bagi le dem kli u abula piniang ina di ula angaki uta uba klempop apdeng jongpi to unlen temning kong yo mau haka patru abula dem biang atbian ula tho aga kendo kiti bagi la yo snow bat bagi de snow kendo kila mino wipe away kita sedang nadu ubakam temen hadu ubakat du tila ino marway u jisu bakata kabriu kabadang yang apdeng u jisu aba ula peniang ila dia bat umyo iya no inuru harai tangi kata kabriu ula onga ka kubriu hangno kitu ginong mudu jongpa mdan bapen rame pa kate kali itu mdan atrai u jisu tu ula onga ka ngaru ngampen rame pa tu khilet no but what le pop show kani gede ga wai na ki jingja ki ba kordor ki ba ngio i ia ka jinglong ka jong ki laingot ki brio ka ba ningkong ngio i ia ki riuniam lani farisi kabaar ngiyo iya ka brio ka baklim bat kabalay ngiyo iyo Jesus Christ ka Bible kong dang step u Jisu udana ke temple ki patba ki bopon ki awan snap iya ka jingkren jango ki Pharisee ba ki nong tho ki badai bandana temple ki lapmit kalet wat ya ki brio ya kaban penramiki ki lapmit kalet shang sigi jaka ki bajirse ki lapmit kalet pet ya ki brio ki badap daga jingjot daga jingbakla ban penramiki mdai ban ya rap ya ki ndai ban peniap ya ki katba ki patba ki dana jingiseng ki Pharisee ki dan segi jagayaw u Jisu dana ke temple
ki kilet shaki jakayaw baki kwa iya kaban penrem iki brio bat ban wan ban yo daw yo Jesus Christ. But people in the Bible ki yo kem ya kawai ke brio kabalalap ya ka ke jingle jong ka ba ke klim. Kamot ke de brio ko ba em ke jing em ke bomlong. Bara ba ki yo kem ya ka ki shimika ra ya ka surak. Nganut banang kidon pori ka ban penrem ya ka da ka ba ki tap ki kinjat ya ka le se. Tari ki janjo ka penle ran. Nyat ya ka mdei sha jil mdei setia sha ying mdei setia sha nushno ban le ra ya ka sha ka temple. Mdei setia ban le dua ya ka bakan kelak ka bamut. Hendrai ban ra ya ka ban le a ya ka ba on yo lentem mau ya ka. Banda bagi lej ra ingin ke brio ko ba pli surak layat apa dengan jing syar ke ben. Ke jing le ran ke jing penram. Kadang ke jaka ke bakala bakla ke jing em. Nalor ke pet chikini ki nongelam niam jongka ki badai ban ai men simekan re menta ki wan ban penle ran ye ka. Bat kim dan stia ke jing sngau sun ai. Ra ye ka shiki temple. Bread ya ka khmat jongi pat ba ke jing seng khmat jo Jesus Christ. Nganuat banong ba ke jing seng barakawai ke klumar. Kadan ke jing kinja ang ta balai ki le kum ne. Mat tu ke kin thai la bread ya ka po pedeng jong ke jing seng khmat banu jisu yang. Bagi ni ke Farisi bagi nong tho ki ong yu Jisu ku nong ikai lalap ye ke ni ke brio hagi jingle jong ka ba ke klim ni kwa ban yo ye ke jubab na me kat kum ke jinget jongi ye ke kitab jong Moses kam tama ke kitab Leviticus ladalap ye ke brio hagi jingle bagi dang klim kat kum ketai ke kitab jong Moses dai ban lentem mau me ong kum no kidawan ya kaban tunjuk yu Jisu baladau Jisu ong mdai ban lentem mau uya persyabat ke kitab Moses balada ong lentem mau Jisu wan ban syagani ke pertai ban wan wat wan ban sayap sakatuan esngi nakabentakan ni brio kepada na pelengga pop renjan kipu yu Jesus Christ ke jaka ka be Bachangan ong ipi nganut ban ong Jisu udan hang ni hagetes ka ba kraw ki reuniam ki kedau lagi kiti jubab kloy nganur banong ki lawan ra lupa bagi mau ban lentem mau ini ke brio ban ke kwang anong ipi ini ke por u Jisu ong ke Bible ula dem hake kendo bat ula tho dalaga shinriati haga kendo ni khlam tip ayu u Jisu tho ni khlam tip ru ayu ka Bible ka batai bahabau tho aga kendo nagata ka daw nganum persyang batai retang ka way ngatip bau Jisu abau yang aga ni ka jaka ndaw pet yaga ni ka brio ka baklim bandau pet gini gi reuniam badi gi pat ba gi bawana gi tu jing seng ka donut jong u ka lewet
Namar baro kini ki riu niam ru ki dan kami ke Jingpynkynduh kini ki pat bar ki dan kami ke Jing map ke Jong Blei kini ki kentega ba klim ru ka dan kam ya ke Jing map ke Jong Jesus Christ but uba day hok ban lintem mau hang ni ubam dan pop day tangu Jesus Christ han reu yang ngani ke por but ki dan ka jaka ka ba ki kli but ki ai kli Aduh jisa bu dem ke kendau nganut ban ong uduai show Blei kupa. Ban bu uduai show Blei kupa ayungan ai jubab. Nganut ban ong bau mensi mkhod show Blei wa ai ke Jing shai. Haka donot ke jong try jong Jesus Christ. U jisun dakila ya peniang uki ong jubab klo ngin le kam no. Ngin len temau ne nai len temau. Ujisun na kila peniang ya udah gebor. Uyang na kendau, bat ukadau sige brio bara badan. Kentup iya gitu ke farisi ke nong ta. Baru wang ini kikten. Uno ubanapi. Ubam dan pop aga jingem. Ton shim neng kong yo mau bat ulen temeng ini brio. Uno ubam dan pop. Fitip am ngane tu ipi. Kat kum ke siti sigi nong rom ke lanang ke balai. Ke dekhat ke ba arpo lai. Ke Bible ke kren syai. Ba barok ngila lepop. Bat barok ngila duk lek no ye ke buram jong Blei. U Jisu kedau de ke kti ya barok ki pat ba. Ye ke ni ke brio. Bat ye ke ni ke riu niam. Uang ini kiktian, uno, ubam dan pop, uba klem pop. Udai hok ban lentem mau ini beriu. Syangan orang ipi ini kepon nak kata kedau. Ngas ngau iet yau try. Nama ngatip Blei, Blei uba wat ika lenti. Ya kaban pelat yang ini kepop. Nama ngi barok ngi dana kepop. Pisang ngani ke por la ke jong ke yeng ke Jingim jong pile si pila le ke ke bamlong ke Jingim jong pile si ke dana ke Jingpynkynduh nam le si pi perkhat ba ke Jingim jong pi ke la baklang la ngap ke di ke bam ngapakla ke song khai song man ngapakla ke pisa dingka ngapakla ke trei ke ta ke Jing de bi ke brio ngala bakla ba bi song ke ta ke Jing babi bat pi pai ke jaka ke ba ke bor Jing dum kawani ke ban pen ram me pi ban ong mlong sho ke ba yap no let no ni ke pertainment to sho ke ta ke sur ke jong satan hen rei ke mau ke sur ke ba wan no Jisu ke dei ke ba Jisu tip ba barok ngi dan ke pop bat barok ngi dan kami Jesus Christ. What let Wat Phet Noh ga bang kren na ga por. Wala yang ga Jingpynkynduh Jong pi wala yang ga Jingla Jong pi wala yang ga ibu pile wala ga kamu Blei naipen san na ta wala yang ga ibu pile bahai ga bri wala yang wat ha ga Jing bakla Jong pi mena ga sngi ngakwa pin yang da ka ga rukom kum ga ni ga kentai kabadan ga jaka kabala bakla ba ka tip ba ka dai maka ka brio ka ba dai hok banyo igini mau hello Jisu ong igini brio ununo ba klempop don chim ni kong yo mau hangni nga kwa nga nong iping nga krene ni ka kubar barabor nga ju krene ka kubar na mga singotanat palat mau Jisu ndaw ong igini ka ktian udembe ang gakandaw uyasad udway nam takani ka brio ka ba damang ni ka ban sayap udway gitu ki farisi ki nong to iki pat ba bahaba Ukraine ni kiktian haba ang ununo uba klempop udah makendau duai banle ayu baka tu kiktian ka ba Ukraine kan kita iki brio bakin kelak ka bamot namad baro brio dan ka pop Baro ki brio ki dala ka jong ka Jing bakla ka Jingim.
Dan wairu baksan dan syuk mano-mano ngila dan apa kejaka kababaro ngila day ki briu ki badai ban condemning in shadujak. Mano jisu duai your side, your side. Naman ukwa igini ki briu bakan lajim. Ukwa igini ki nang to bagi farisi bakin kelaka pamut. Ukwa wan igini ki bawalin jisang bakin pediang ni kata bagi dan ke pop. Bat bagi dan kami unang penim. Nda ula duai bara bula dep keren duai your side. Ka Bible ka ang kiti kabot baro. Nda bagi yo snow igini ki ketian. Bau Jisu ang utaw bam dan pop. Ka Bible ka ang kidas ngau kendo. Kadan kejing kata no Blei. Kadan kejing Jingpynkynduh ka besisha. Ka bau mensi makot jo Blei nganut benang. Haduk mentag sngi. Udah nang ni jaka kat banganang keren. Ngadan jing singau tok wara ka mensim janga bang yang keren. Fitip baleng yang nang ni daga donot ka baluet. Namang atip bang idang dana ka ya jang ka jing ayay. Ngidang dana ka par ka bang Jingpynkynduh jang mensim makot. Kadang dan ni ka ban kta ya ka jing tip lem jang aba jang pi. Bangidang yo bangidang ke pop renjan, bat bangidang dan ke jing bakla, bat mentang dan ke jaka ke bau mensim jo Blei, ubut ke jing im jo ke breu, ngam tip ke ke par, manu na preng jo pi syong ke par, pila rem, pila bakla, lakon dem pi, deki marjan marpa, lesi deki imlang saklang, wat dala ke jong ke yeng, wat dala dia pila kondem, dala dia la dia, syanganang pi ke par, kin mau try klemon ke pertai ban pen rem pi. Uwan bat ukwa baka jingkren jo ugadai balada pidan ke pop pai jo Blei bat nda wong ngene kektir ununu bom dan pop ka Bible ka ngene kektin te kilas ngau kendo ka Bible ka haba kilayo ngau baro kadan ke Jingpynkynduh ya ka pop ke jongki ki pet chala ka jang ka jing em ki yo i ka pop ki pet yala dia ki tip ya ka ai ka bakile but dai na ka daw teng dan ki briu ki ba penram ki wai nama kim ji yo i la di ndai ha ki ni ki sngi ki farisi ki nang tho kim no chu ban shim yu mau kim no chu i ka ban krane ai ru em namar habakawan ki Jingpynkynduh pio i la ka jang ka jing bakla kadang ke jing per ka bakrau pedeng ke Jingpynkynduh bat ke jingpen ram ke Jingpynkynduh ka dei ka bawan no Blei ba ke jingpen ram ka wan no satan ban nga khwa nga nong fie ke ni ke par kat bangadang keren ni ke ktien nga yo ini ke khubor ka banga ai kerteng Wat Phet Noh na ke Jingpynkynduh ka jo Blei nga juong yang ini ketin hagi jingelap janga dagi pausnam baga jing bakla ka bakraw tam ka jang wepo we brio wa ni pertai kam dei setia bau bakla ya ka ban jiet ya ka brio la ni brio ka jing bakla ka bakraw kam dei setia bau bakla ya ka jing puli ka jang la ni ban jiet ya ka trei ka kta ka jing bakla ka jang brio ni ka pertai kam dei setia bau le iki ka jing im ki bau shimi ki rai handai ka jing bakla ka bakraw tam ka bau brio le bat kita ka jing bakla ka dei ni ka jing bakla jang ki brio ka badan hagani ka temple ki ba yo snow ya ka Jingpynkynduh ka jang Blei ki ba tip ba ki dan ka pop ka jing im bat ki yang khmat jauh tau balak ban map ya ki kejing bakla jeng ini ki brio ang ni kadai ka bangalak ngan ang kadai kejing bakla ka ba sigi babam jekat kai kejing bakla ka ba kraw kadai ba habangaban mapingi yo snow
ia ke jing kta ke jong mensim jong Blei bat bangi dan kaman kelaka bamut bat bangi Phet Noh na ke Jingpynkynduh Jong Blei lada pi Phet Noh na ke Jingpynkynduh Jong Blei pin lap ia ke ni ke wei kan wan tang ke Jingpyn ram ke jing im jong fi bahkan pun poi fi ke jaka ke bapin yo snau da ke wei pa ke sur ke jong satan kaban pen poi fi ke jingjat na ke jingjat ke jingjat bat kaban pen poi fi ke jingyap baru satan plan ni ke banyalam pi ke dujok ding ke basi ke babam jukut nrekan mau jisu yang ang ni uong no bakhlempop badu duai bagaktian ke bau kren kan Pyenkynduh ini Hebreu bat kada Pyenkynduh shisha ke babakla ke dei ke banga snau si tamang ni ke dei banga yo i gini ke Farisi ke nong tho ke bawan jing seng ne baba ki yo snau gini ke ktian ke jong Blei kadan ke jing kta no Blei Henry ki pet yap na ke jing kta ke jong Blei pipulin ni ke Bible kong kita bagila yo snau ba bagida snau gendo kila mi no way po way na kila sedang nadu ubakham teman nadu ubakhat but la ino mar way yo jisu bat kata gabriel badang yang pedang pilapin muddur bagi bringi wana ke temple bagi wan jingis seng pilapin muddur bau Jisu yang ni kumu nongkren kat u Jisu Christ begini ke beri wat nang ni kita kuat banyak ngau ke ketian ke jong Blei ndai nda poi hang ni bau Jisu kren bau nunu bam dan pop tun shim ning kong yu mau kadan ke jing kta no Blei pilapin muddur baga Bible kong kila yami no uway pa way kita sedang nadu ubakham teman nadu ubakhat do pet sendan na jing seng mi no na ke Jingpynkynduh Jong Blei let no shiyang pai da dien yo Jesus Christ ya chika ke Jingpyn ram namar bagi Phet Noh na ke Jingpynkynduh Jong Blei kadai ke serious mistake ladang abok de ke English kadai ke belong kapasniu tambo priu Phet na ke Jingpynkynduh Jong Blei tuai ke ni ke par bo mensim Jong Blei un kata epi be yo ngau Napi snau ba ke Jingpyn ram ka wan napi. Napi snau ba pim dan lat syo ke jingim. Napi snau ba pilang kum ke ni ke kentai ke baklim ke bam dan lat. Ken mau nga aingu yu Blei bada ke jing bakla ki wan ra eka akhmat jong Jisu. Muddur ke ni ke baklem mud wan jing seng. Kapaya jing seng. But muddur gitu ki badai bandana jing seng bagi baladana jing seng na do menstep. Baki haban Phet Noh baki mino nagi jing kta Jong Blei baki i igni ke brio marway baru Jesus Christ muddur ke jing seng brakwe ke tli balei Jesus klembe iki haregi Phet nagi Jingpynkynduh Jong Blei Tanggawi ke brio ke baklempet. Nagataga na gini ke brio ke baklim. Ke bapai da ke babakla jing seng. Tangba kaya kendo yu Jesus Christ. At ngayo iya gani ke jing jaba ke day ke ba ngas ngaw tenat bangan yalap bat ngani ay kren gani. Bahabaw Jisu yang bat gani ke brio ke yang kamnut pet. Kesu dai la dia kesu
kelas ngau ko maniap mabaro kala pet kakam nut pet piti balai kam nut pet namar kayo ngau bakadai maka ka ba pop nagi ba pop tam teng gani gani ka ba sniu ko bangiyo iwat agari ka jingi bagi brio ki ba iku bagi biang ki dan ke Jingpynkynduh hendrai nama ke jing sarong ba nama ke jing ka donot Phet Nakhmat jong Blei kat ba ke brio kala pediang ina dia ba ke brio ka ba jat ka ba mlong ka ba pop ka klem tre Phet Noh Jesus Christ ka klem mi no na ke Jingpynkynduh Jong Blei ka yang ke syudem ka la ka kli syamadan baru Jisu habau la peniang yang ledi. Pat umyo iano yanoru ndrai tangi kata ke brio. Uong haka ko brio. Hangno kinong mudui jong pa. Mdan ba penram mi pa. Shano gitu ki bawan tan ni panaga jaka ga bape im klumar. Shano gitu ki bawan ra lagi mau. Shay gitu ki pat ba ki bayar kibanya pa. Mdan manoru ba penrami pa. Kaniga kin take ong. Mdan atrai. Mdan atrai. Syangan ong mga ifi kaniga pa. Mdan mano bala ban penrem mi pi kat bau Jisu udang yang ajan jong pi udai tang ma u bala ia kaban ra yangi naga jaka kabala penrem sega jaka jong ke Jingpynksan ke basi ke babam jukut algani ke brio ke klem Phet naga Jingpynkynduh kala yang naga jaka ke babat utrai bana bau Jisu ang mdan mano ba penrem mi pa ka ang kutrai mdan weiru man ngasngan tenat bau Jisu ang ngaru ngam penrem mi pa pi kata kadega bang akwa ngani yang nang ne ban krane fidaga jingshit ram balai nga yang yalap nang ne dei bau klem penrem yang kumno ngayo biang ini ke jing day bang syam bang ala bakla ala lepop hari ngayo ngau ke jing ta bang ngaklem Phet na ke Jingpynkynduh bang ngayo mat yo Jesus Christ ngapiang ke donot lapen ke lai ke jing jonga bat ngatip badai tangu Jesus Christ uba iet yang apa di piu bala yap ala ke ding penanam tagi pop jingi Ubaga Bible kang utaw bam shimlatip iga pop. La penlong pop ya una ka bentajingi. Knang ban penlong yangi ka hot u Blei hau. Hakaya ka babiang ula yap ya pli na ka bentaki bam riu Blei. Ban pelat yangi na ka jingpitar ka ban salap on ka Bible. Dahil nagkataga daw nga ayngo yu Blei abang nga puli nga nagijingja. Babaro ki Phet na Jingpynkynduh. Haray tangan nga brio ka ba sngaw to baka day ka brio ka ba pop rinjan. Ka ba klem Phet Noh Jesus Christ. Ba ka klem Phet na Jingpynkynduh. Para ba Jisu uyang uang ngaru ngam penrem yu pa. Tao de try. Utaw de Jesus Christ. Ubadai tang ma u bakhoit nagi bakhoit tam ubamdan pop ubamdan jingduna. Ubala ban penremingi. Handrayu Jisu ang ngaklemuan siya pertay ban penrem ya pertay. Ngawan ban penksan ya pertay daga jing yap jonga. Bat uang kilet no bat wat le pop show uang ini kentay. Ngakwang anong ifi nganut banong bagani ke kentay kayo ke jing ka ba tamay biang. Nganut banong bagani ke kentay kayo biang ke jing ka ba don jingkerman ka ba don buram.
At sikintian hagani ga por. Shuay ga bangan penkut ini ga jingkren. Ngakwa nganwan syafi ngani ga por. Bahaduk matay ga singiw jisu ang ka siti si ginongrom kalanang ga bapra. Ladangam baklana ga dekhot ka balay po lay po ar. Bawa ang gini giktin. Haduk matay ga singi. U jisu udang yasaj nagabenta jonga bat jong fitangan sipuli yang nagaktian ga jong Blei. Rom kalanang ga bapra nagadekhat ka balay pulay gong. Tangan puli dekhat balay puar. Utaw bam simla benut wat yalaw khon jong ui. Ulay tino yung nagabenta jong ibara kumno unom island bat uru iki ibarangi. Way ban mudui yagi balajit ga jong Blei. Dew Blei kenyo bapungsan. Way tao bapenrem, dew Chris ubala yap, shisha khamtam ken, ubala mipat ru, ubalang ru, shikak tiga manu Blei, ubaya yasaj nakabenta jongi. Dan menuru balaban pengksan nga ba di tahu Jesus Christ, ubala yap pa ubala mipat. Ngan wan biang syafi minag singila da pidan ke jing bakla ke jing em. Da pidiang ba pidan ke pop ke jing em kadai ke piang ba. Bapin ang try a blame and I get singing a kta in a jing eat kitchame. Trying and pie shimming and IT like a jungle jing. But ngan do I if he getting a part of pidana and no jing bakla jungle jing him. Let's say pila bakla but a pop kala done renjan but him snow la show. Can mau kadan gesnam jong jisu kabala dep chow. Can mau kadan jing map a kabadang dana do and I get sngi. But ngidang don you try badang pdiang yang abadi pi again a par. Bala da pin pai u play un map ipi un ai pi jing im bam jukot un weng ipi na jing te jing khom baro jing jing im bat pin yo biang jing im bat pin yo jing im ko bam jukot ngini twai bat pi gani ga par bang nget baling ba gani ga bang kren hang ni ngakwa ngan khat ipi baro shi jing la ga bomot bala da pi pai show Blei P.R.DIENGDOH Noh na Jingpynkynduh Jong try bat pi yang ko mini ga kentay banong try ngadai ke bopop. Bala da pi ong try ngadan ke pop ke jing em bat ngadan kami ke jing map a. Menta ke singiu Blei un map ipi. Menta ke singiu Blei un priang ipi bapin long. U khon jong Blei ke khon ke jong Blei. Ngakwangan khat ipi show try. Nai Phet Noh na ke Jingpynkynduh. Nai Phet na ke jing kta ke jong try. U kta ipi de ke jing eat ke jong. Menta ke singi kat bangarang yang ne. Adwai bo mensim jong Blei un Pynkynduh ifi bapin laban pai show Blei. Ngayo ipi dana ke jaka kabe bisa marway. Bamdan basngau tho ifi. Pio sngaw ini ke khuba ro Blei sngaw tho ifi menta ke singi. Blei pim shu pai show try. Yang khmat jong Jesus Christ. Ong try ngadan ke pop ke jingem. Map yang finio you blame minta singi un map. Tapi pediang yang kena jing tuai minta singi ke bang khat. Tapi pediang you Jesus Christ kena par. Ngakwa nganum pen bar nrai ngakren if de jing kit klip de jing e. Malado Blei kuta if ye kena par shura ke ketiga jong pingan tuai. Shura jot ye ketiga jong pingan tuai. Hai. Kan bapidang ra ke ketiga jong pi pen bot ini ke jing tuai nadin jong ha. Ang gini giktin ang try Jisu ngawan hajan chame meyo ilut ege jing im jonga metip lut ken try ngadan ke pop ege jing im ngadan ke jing long ka bakla ngadan ke jing penrem ku try. Rementa ke sngi. Ngayo sngaw ye kene ke ketin ke jame. Pada Blei ke dan ke Jingpynkynduh ye nga. Namar ngawan pai shame. Nganget mela yap aga ding fna. Mela mi pan na ke jingtem. Ban pen MA ye nga. Narak lagi ketisha mitrai. Maap iga pop jonga. Sajinga daga snam ge jame.
Nadu mentag sngi ngan shekru yeme. Ngan im gajing im gabatamai. Ay boring a try. Mga niyang biyang sa jisian. Bat nga niyat gajing im kabajob. Try nga ay lot siya may gaburam. Nga nget ken try. Pamenda yo gajing im jonga. Bat nga na shekri yeme dagadot nuhot paro. Haga kerteng ketong uci sungi tuai. Amen. Try nga tuai nam tagi ni gibriu a Blei gibarak laga keti. Pelat iki kupa Blei na gani gajingpan ram ai kini o pai shame. Mada dian begila tuai ye gani try pelang ki begin the light but kinda yo mat ye gajing im gabatamai. Kerkhui gajing im jangki begin pet show ye gabaladap. Mana duk mentagi singingan yo I begin yang bat making try. Dwai men lek ke kamba aga ying ke sama ke jing im jangki men peni opat aki yeki eke bagi do no. Bat nga khmi lenti ko try bakin shekru yeme. Haga kerteng ke tong Jisu bana naso ngi dwai. Amen bat. Amen. Amen. Shwai ke bangan penkut ngan ai jing mot ifi. Lada pi yo sngo bo Blei kuta ifi ke ni ke par. La pi la penbot ini ke jing dwai nga kwa bapi ni yang skamalu try. But lada pi sngo tho ba Blei kuta ifi but pi kwa bani ach khamat pila pin tho apa ke comments ke jingdan kam jong fi but pila pin phone ngila ai ke number ke screen ngi kwa bani kendo but pi khna ngila bani rap ifi but pila bani yang se shi sin pat agane ke jingem Blei un ker khu ifi ku Blei shibon